Ki nongtrei casual jong ka North Eastern Police Academy, Ministry of Home Affairs ka sorkar India kaba don ha Umsaw Ri Bhoi, kiba don kumba 60 ngut, ki la dep ban buh da ka jingujor sha ka office u Deputy Chief Labour Commissioner kaba don ha Guwahati, Kendriya Shyam Sadan, halor ka jingbym ïoh ïa ka tulop ba san bnai naduh u bnai Risaw 2020 haduh u bnai Rymphang 2021. Wat hadien kane ka jingujor, ki nongtrei casual ka NEPA kim shym pat ïoh satia ïa ka tulop bad mynta ki la mih shakhmat ban dawa shisyndon na u Director jong ka NEPA, u Amit Kumar, ban siew dep ïa ka tulop ba sah ka jong ki. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Raplang Jalong u la ong ba kum ka kynhun ka la leit ban ïakynduh ïa ka office ba dei peit, ki la kren kyllaiñ bad buhteng shi buhteng bad kane ka la wanrah ïa ka jingeh kaba khraw ïa kane ka kynhun ki nongtrei casual ka NEPA bad ki la pynpaw ruh ba kin sa leit sha ka bor sorkar ban pan jingïarap khnang ba kin ïoh noh ïa ka tulop ka jong ki, ba kin lah ban siew ki ram bad kumjuh ruh ban thied jingthied ha ïing bad khamtam eh ka Christmas ruh ka la jan. Te nga trei hangtei hapoh Umsaw, Ri Bhoi District, hapoh ka North Eastern Police Academy kum u casual. Te ngi wan pynpaw hangne ka jingeh ka long ba mynta la hynriew bnai ngi khlem ïoh ïa ka tulop. Te ki set ïa ka tulop mynta la hynriew bnai. Te ka jingeh ka long ba mynta ngi ruh ngi nongkam ba ban bam ban dih. Te ban lehse ka pisa ki briew ba ngi shim ka liang ngi nongkam ban siew. Te mynta ka la paw jing la long ka la eh ka ïa ngi. Pisa nangno ngin ïoh, nangno kan ïoh mynta. Te haba dei wat ni ka liang ruh ngi la leit kynduh mo hapoh office, ngi la leit kynduh ïa director, ngi la leit ïakren. Hynrei haba dei ba kane ruh haduh mynta ngim long na ka liang ka NEPA, na ka liang director ruh kam response ïa ngi. Ki shu buh sngi, sa ïoh lashai, sa ïoh lashisngi, ïoh kata tarik, kata tarik. Te ki ïoh, oh, mynta ngi dang pynleh. Hynrei naduh u bnai May, June, July, August, kita beit lashai lashisngi, ne shi taïew mynta ngi dang pynleh, ka la poi lashai, ap sa mynta sngi, lashai lashisngi la poi. Kumta ki kular ïa ngi kan. Te ngi ïa ap ïa kata mo, ïa shah tong, ïa shah, ngi trei, bro, kata ngi trei. Ngi ju pep, katu lockdown ne, katu lockdown ne, haba ngi dang don hangtei, haba ngi sah hangtei, te man mih shabar ngim ïoh, ngi trei beit, to kiba don to lei ki trei beit. Hap trei beit, ki bym trei to kiba don shabar, kim ïoh ban trei, kim ïoh ban rung. Ba don ka lockdown. To okay, ïa kata mo ngim sngew ei. Te haba dei kata ba dei long ka tulop pat kim pyrkhat te ïa ngi khyndiat ruh. Long ngi ïakren ïa kata tulop ma ngi ong ban jop pynleh shitom lem ma ngi la donkam pisa. Long kumne ngi ba trei ba la don khun don kti. Long ka shem jingeh kan, long ba dei ba pang khun, ki dang shu sah wai, ka bai light shano, ka bai ïing shano. Te ka long ka eh bha ïa ngi kan. Te ka daw long ngi wan pynpaw hangne ruh ba ong mynta ngim lah shuh te ban shah. Long ngim lah shuh ban shah namar ba ka long palat te haduh mynta pyrkhat phi kham ai te ïa ngi ka pisa kaba dei hok kan ban ïoh. Te ngi te haba ngi ïoh kam te ngi trei te ngi la kular ïa ki briew, oh, ngin sa ai kata tarik. Haba ki buh tarik ïa ngi ba ngin sa ai, oh, nga kynmaw bnai June, ïoh, oh, 15 tarik. Te la poi te 15 tarik ngi leit kylli. Oh, balei mo sir, ngi poi 16 tarik ngi leit kylli. Oh, balei mo sir phi ong ban ïoh mynnin mynta pat poi. Oh, ngi nang pynleh, ap 20 tarik. Te ngi ap ta 20 tarik, ïa ki briew kiba ngi shim, ngi ïoh pisa ngi ong, oh, 20 tarik ka la ai mo, ka la ai, oh, la thikna. Ki la pynthikna, ngi la pynthikna sha ki briew. Hynrei mynta da poi ta tarik kim ai. Te ngi la sah thok ma ngi ong. Haduh mynta ka long ka jinglehrain ka ïa ngi ruh, ki ong, oh, tu briew ba kumno ong kata tarik mynta ym ai. Te ka long ka jingeh dei kata hi. Te haba dei ba ngi leit kynduh office kumta beit ki jingkular ki ai ïa ngi kan. Te ngi wan pynpaw hangne ruh mynta long, ngim lah shah shuh kan, mynta nalor mynta la dei bnai ba 11. Next nangne la wan ka Christmas. Te mynta long kiba don khun bapli ki kwah em pynthied jaiñ thymmai ki khun. Te la kut noh kan. Te la long ba ki, ma ki lei ki permanent hangtei lei, mut ka tulop ki la poi beit shuwa ka 30. Lada kut bnai 31 ruh kam poi re, 31 ruh. 30, 28, 27, 26, 25 tarik. Kita tarik la poi tulop. Te hynrei kaba ïa ngi khyndiat kim don jingpyrkhat kan. Ngi katne bnai kim don jingpyrkhat khyndiat ruh. Hooid, ïa u director ngi la ïakynduh, ngi la ai ruh kane ka application ïa u ruh kan. Te ruh ngi ai application u phah ai, ngi ban ai lut baroh ki casual um shah. Long da kwah na ai personal. Te wat la kata ngi la leit ai personal. Hynrei ïa kata ruh ngim tip u peit ne um peit, tangba ngi la dep ai. Te haduh mynta ruh um khot ïa ngi, um ong re kumno kumno ruh. Hangtei u director ngim lah re ban buh jingkylli ïa u kan, ngin leit kylli ruh um long re namar ba u director hangtei u long ka bor ka shong ïa u director hangtei. Namar ngin leit kylli ïa u ruh ngim ïoh lad re. Mut kaba ong ma u da ong ma u ba kane ka dei kaba lieh ngi hap ong, okay sir. Ka dei ka mut kane kaba ïong ruh da ong ma u kaba lieh ngi hap ong, okay sir. Haduh kata ka bor jong ngi ngim lah te ban shait lai u. Haduh mynta ka jingtip ki don 60 tam 62 ngut ei mut ki don ba la wan thymmai ruh. Te ma ngim pat tip namar ki don ba nang shu wan ni bnai ba phra bnai ba khyndai. Ngim pat ïa kane ka tulop hynriew bnai hi pat don ba ïoh mano mano. Bajoh. Nangne shakhmat te kat kaba kim pat ai kane ka tulop, ngi ruh ngin leit trei katba mon, ngin wan, ngi leit katba mon, ngin pep katba mon ke. Ta hi ka lad. Wan ngi thngan te, ngi thngan. Kita lehse kim thngan, mar lehse kim ju bam ja lehse ma. Ngi te ngi bam ja, ngi thngan, te ngi hap pyrkhat kane kata. Te ngi ka jingkyrpad lem ïa ngi, ma ngi ngi kyrpad lem te kum ka sorkar kan ma la long ba lah te kan ïarap pyntuklar lem ïa kane ka kam ma. Namar ka jynjar sha kan ïa ngi te.